Kashimpor ye ki pulit jong ka jala tang arbanai tam ban itu bat kem ye ki laingut ki breu nau pat bhur ha ka jing don kti jong ki ha ka jing bom jing sho bat pan yap ya wei breu na karbi ha ka por ba ka jing kan at jong ki nong shong shnong la pangap bat nong shong shnong ta pat ha ka shnong la pangam ki te ki laingut ki ba sha kem ki kan thop ya u dei bor mi bhoi lamare na baratobi u ewar shan tengkan na saba bat u pershang dakhar na lapangam bat menta kini ki laingut kila set ha district jail ha jawai kumban chupan kan mawang nei o riwal timung u badai unong shong shnong jong ka shnong tapat hapo west karbi hill district assam uladu ai yela ka jong ching im kat babun ngut kinong shong shnong lapangap hapo west chantia hill district kila man saw ha ka jing jai kan at kaput ha pedeng ka shnong tapat bat ka shnong lapangap ha ka khandai trik jong nari saw arjar arusan atei ka jing kan at kalasdang hadin ba kinong shong shnong tapat kila thung ya utan rading sandalwood hashnong lapangam wat apedeng kejing persyak jur jong keshnong lapangam bat kejing tip jong kibor penyak distrik jong baro a distreng ha ka arpusan trik jong na jeliu arjar arpusan kinong shong shnong lapangam kila legend rat da ka bor ye kita gitan riding ha kejing senran jong ki pulit mekhalia bat ha ka tai kesngi kalami kejing thermau da ki jiri set sim na ki nong shong shnong tapan kinong shong shnong tapat kila berngem bakin penthut ya ka kamrep kamriang jong kinong shong shnong lapangap bat kumta kinong shong shnong lapangap kimyo alat setia banit pet yaw kuba bagi thung barok jisnam nanter haga cekamar khap bat ketapan kinong shong lapangap kibadon ya kelengka bat pentor kuba kilaha ban mat ya kijing penthut na kinong shong tapan hadin kato kat nepor kinong shong tapat kibadon kuba ars patam kilabe thong ya kinong shong lapangap kibadon mar siliang lum kambun kinong shong lapangap kila pet chekmat handrai don kato kan ne kinong shong lapangap kibasange ban aireng ya katai kinong shong tapat kenang ban yada ye kinong shong shnong bat ya kishnong ka thau ha ka te ke jingi ai reng mar kliang wei unong shong shnong ta pan ubala tip kerteng kum oriwal timung ubala du ai la ka jong jing im kat ba ka to kinong shong shnong ta pat kila masau malu mala